Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha une u snem 2019, kawei ka skul kaba don ha kawei na ki thaiñ nongkyndong ka la kynjoh sha u snem ba 65, naduh ba la pynïeng ïa kane ka skul ban pynphriang ïa ka jingnang jingstad ha kane ka thaiñ. Kane ka skul ka dei ka Nongnah Deficit Upper Primary School, kaba don ha ka shnong Nongnah ha South West Khasi Hills District, kaba la seng ha u snem 1954. Hadien ka jingrakhe la bun bun bnai mynta, ha ka 13 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, ki nongpynïaid jong kane ka skul ki la pynhiar noh ïa ka lama jong ka jingrakhe ïa une u mawmer ba 65 da ka jingïalang kaba iphuh iphieng. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat ruh u MLA ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein, uba la long u kongsan ha kane ka jingïalang, ryngkat u SDO ka Ranikor Civil Subdivision u Bah H S Diengdoh. Ha kane ka sngi kaba khatduh jong kane ka jingrakhe, ki khynnah kiba pule ha ka Lower Primary bad Upper Primary na ka skul Ngunraw ki la pynshongkun ïa ka jingrakhe da ki jinglehkai halor rynsan, kumjuh ka drama na ka Ngunraw Deficit Upper Primary School bad ka jingrwai na u Anthony Khyriem. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki mementos ïa ki nongwan ïashim bynta ban pynsah nam ïa kane ka jingrakhe. Nangta ka jingpyllait paidbah ïa ka thup sah kynmaw jong kane ka jingdap 65 snem jong kane ka skul, ne ka souvenir. Bad ha kane ka sngi ki nongpynïaid jong kane ka skul ki la aiti ruh da ka dorkhas sha u Bah Pius Marwein, kiba la pynpaw halor ki jingdonkam jong kane ka skul. Te ha ka por kaba lyngkot ban rakhe kam dei kaba suk, ngi hap ban pynbiang shibun ki jingdonkam jong ka skul, khamtam ban thoh ïa ka souvenir jong ka skul. Nga kylli na i Miss Imyong, ong phi don jingtim shabar ka skul? Ym don. Nga kylli na para nonghikai, ym don uwei ruh uba tim shabar ka skul. Ngi la jynjar hangta kumno ban thoh ïa ka souvenir haba ngim tip tang ïa ka history jong ka skul. Donbok nga la leit sha Mawlai, ha kaba u headmaster barim jong ngi, Ma Tru ma, dang im uto u por, nga la ïashongkai bad i, i la ai katto katne ki jingtip shaphang ka history. Nga la ong ïa i, sngewbha ïarap lem ban thoh ïa ka history jong ka skul. I la pynkhreh, i la pynkhreh ban thoh, i dang thoh tang ïa ki point kumba i la pule ha ka sngi sdang ma. Hynrei U Blei u la ibit ïa i, u la shim noh sha lade. Nga sah ha ka umdum, mano ban ïarap lem ïa ngi ïa kane ka jingeh kaba ngim lah, ngim kot bor, namar bun na pdeng jong ngi dang khynnah. La wad hangno ki don ki riewstad, hangno ki nongthoh history. Haba khadduh nga la ïakynduh ïa i Babu J S Imli. Nga la ïasyllok bad i, i la kyrngah. Kyrngah. Lai sien lai wad nga leit ïa i, nga ong sngewbha, sngewbha, sngewbha. Man kaba nga wan sha shnong nga leit sha ïing jong i, nga ong sngewbha Babu, thoh tang ar lain ruh la biang. Bad ha kaba khadduh i la pynkohnguh bad ngi la ïoh ïa ka history jong ka skul. Ba la sdang ïa kane ka skul ka jong ngi naduh ka snem 1954. Balei ngi shim ïa kane ka 13 tarik, ka sngi kaba ngi rakhe ha ka opening bad ha closing. Ngi la shu mutdur. Ngim tip ka dei shisha ne em, ngi la shu mutdur ba ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongnah ki shong meeting ha ka 13 tarik December ha u snem 1953. Ngi la shu shim ïa kane ka tarik bad ngi la pynlong ïa kane ka sawhiar jong ngi ha ka 13 tarik December 2018 bad ngi pynkut mynta ka sngi 2019. Kumba ngi tip ba ka pule puthi ha kane ka juk kaba mynta ka long kaba kordor haduh katta katta. Ngi peit ha ki shnong ki thaw, ha man la ki shnong ki thaw hapoh ka jylla jong ngi, shabar jong ka jylla jong ngi, sha ka ri bad ka pyrthei baroh kawei, ba ka jingnang ka jingstad ka long kaba kordor haduh katta katta. Bad nga sngew ban ai burom, ban ai ïa ka jingkhublei ïa ka jinglah, ïa ka jingïohi jngai jong kito ki nongmyn barim kiba la seng ïa kane ka skul, lyngba ka jingïohi ka jong ki, lyngba ka jingsngewthuh ka jong ki, ba ngi lah ban pynïaid haduh mynta ïa kane ka skul. Bad kumjuh nga ai khublei haduh mynta ruh ïa ki headmaster, u secretary, ki nongpynïaid, ki committee jong kane ka skul. Wat la shibun bah ki jingeh kiba ïatyngkhuh ha bun jait ki liang, ha ki kot khubor, ha kine ki skul, ïa ka jingpynïaid ïa ka skul kam long kaba suk. Hynrei na ka liang ka jong ki, ryngkat ka jingïatreilang bad ki nonghikai, da ka mynsiem kaba sngewkhia, khlem da randien, ki nang ïai bteng ïa ka jingshakri ka jong ki na ka bynta ban pynnang, ban pynstad ïa ki hep ki barit ki jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, kaba ngin ïoh ïa ka jingnang jingstad hapoh ka dong ka thaiñ, hapoh ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. Te nga ngeit lyngba ka jingdon jong kane ka skul, kumba nga la ong mynne, ba ngi la ïoh ïa ka jingïaid lynti, ïa ka jingpynsngew jong kane ka skul naduh une u snem ba la dep. Te ha kajuh ka por, na ka liang ka jong nga, wat la shibun ki jingeh kiba phi ïa tyngkhuh, nga kyntu ïa phi ba phim dei ban randien, nang trei shitom shuh shuh na ka bynta ban wanrah ïa ka jingnang jingstad ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ha kajuh ka por ruh nga kyntu ïa ki hep ki barit, ki khynnah skul kiba ïadon hangne. Te kumba ngi tip ba ka jingnang jingstad ka long kaba kordor haduh katta katta. Nga tip ba na ka liang jong phi ruh phi ïa tyngkhuh ha bun bah ki jingeh hapoh ka ïing ka sem, hapoh ka jingïaid lynti ka jong phi. Hynrei kumba long mynta, wat la shibun ki jingeh ruh, nga ngeit ba kane ka skul ruh kan ïoh man la u snem ka jingïarap na ka bynta ki khynnah skul. Kumba na ka liang ka sorkar shibun ki jingïarap na ka bynta ka jong phi ki khynnah ban nang ïaid shaphrang ïa ki jingpule ka jong phi. Te kumba ngi tip ba ka lawei jong ka dong ka thaiñ, jong ka jylla, jong ka ri bad ka jaitbynriew ka shong ha ka bynta, ha phi iwei pa iwei. Te ngim dei ban buh ïa ka jingeh, ïa ka jingjynjar. Namar ba ngi tip, ngi pule ha ki history jong ki riewkhraw, ki riewpawkhmat, ba haduh mynta ki bun ki riewkhraw ki mih na ki longïing kiba duk, ki mih na ki longïing em tang na pohsor, hynrei ki mih na ki longïing kiba na ki kyndong kumba ki dei na ki jaka ka jong ngi. Jingïapher ka jong u briew uba pule bad u briew u bym pule ka long thik kum u briew uba im bad uba la ïap. Kata ka dei ka jingïapher ha kine ki sngi. Bad haba ngi pyrkhat ïa ka education, ïa ka education, ka ktien jong ki riewstad ka ong, education starts from the cradle and ends in the grave. Ka jingstad ka sdang na por ba kha, ka kut dei tang ha ka sngi ba ïap noh, ka kut noh ka education. Kata ka dei kaba donkam ïa ngi, kaba ngi hap ban pyrkhat haba ngi ïa pule dang ne ha kine ki sngi. Dang mynne kan kham jrong ka jingkren namar nga kwah ban kren khnang ba balei dang mynne don katto katne ki rangbah ha Ranikor ki ong ïa nga. Te ngi bna ba don post DSC ba lait. Ngi kwah ban thep te phim lah seh ban ïarap lem. Ki ong ïa ngi, ki ong, ym lah seh MLA MDC ruh ban ïarap lem. Ki ong ïa nga kumta. Nga la ïathuh ïa ki, nga ong kiba apply ïa kato ka post DSC mynta ha Makurat la poi 11,000. 30 tylli ki post, 11,000 kiba apply. Te nga ong ïa ki ba lada phim khreh bha, lada phim shitom bha, wat nym apply namar ba shu bun kam kai. Nga la ong ïa ki mynne, ki wan ha office. Kata ka dei ka education, lane kata ka jingstad kaba ngi hap ban pyrkhat ha kine ki sngi. Te na ka liang ka jong nga, nga ai khublei ïa kine ki nonghikai shisha kiba la trei shitom ban pynlong wat la ka skul kaba ngi i kumne kumba ka long ruh, ki mih ki riewstad ki riewnang. Bad lyngba kine nga ngeit ba Phi kiba la don ha ki jaka kiba kham jngai, ki la long ki officer ha ki jaka bapher, kynmaw bha ïa ka la jong ka skul kaba la pynlang stad. Ka pynkmen ruh khamtam ïa nga kum uwei na ki student uba nga la ïoh shibun ki jinghikai na kane ka skul kaba ïeit ka jong ngi. Te ha kane ka por kumta, khnang ban shim ïa ka por, ngan kren noh sha khmat. Ka jingkren kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka mynta ka long tang kum ka dak jong ka jingsngewnguh ïa kaba na ka liang jong ka skul kaba la kynmaw lem ïa ngi kum ki ex student ban invite lem ïa ngi ha kane ka jingrakhe kaba kyrpang. Nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ka skul kaba ïeit ka jong ngi, khamtam ïa ki nonghikai kiba la trei shitom met bad mynsiem ban pynlong ïa kane ka program kaba kyrpang, ban rakhe kyrpang ïa kane ka sngi ka jingdap 65 snem tylli ka jingïaid lynti ka skul ka jong ngi. Te hapdeng kine ki snem kam dei kaba suk haba ngi ïaid lynti lyngba kine ki 65 tylli ki snem. Lehse kum ka skul ki don ki por kiba mad shibun ki jingeh, ki jingïakynduh hangne hangtai. Bad ka don ruh ka por kaba ki mad ïa ka jingkmen bad ïa ka jingsngewtynnat. Te ha kane ka por kumta, na ka liang jong ngi kum ki student, ngi sngewbha ngim don ei ei ban ong da kumwei pat. Hynrei ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw. Namar phi kum ka skul phim shym la klet ïa ngi kum ki student, phi la kynmaw ïa ngi wat la ngi la don ha ki jaka kiba jngai kiba pher bapher. Ïoh jinghikai ba ka jingpule bad ka jingnang jingstad ka long kaba donkam tam ïa ngi ha kane ka juk kaba mynta. Bun na pdeng jong ngi ngi ïalong tang ki nongrep. Dei na kane ka daw ba ngi sa sahdien ha ki jingnang jingtip namar bun sien don ba ki kmie ki kpa ki thrang bad ki angnud ïa ka jingnang jingstad jong ki khun. Hynrei bun sien ngi kum ki khun ngim sngewthuh ïa kaei kaba ki kmie ki kpa ki pdiang bad ki angnud. Hynrei ki don ruh ba ki kmie ki kpa kim sngewthuh ïa kata ka dor jong ka jingstad. Hynrei kim tip pat ba haduh katno ki khun ki angnud ïa kata ka dor jong ka jingnang jingstad. Dei na kane ka daw ba ngi dei ban ïa beh thong ïa ka jingnang jingstad, ka pule puthi ha kine ki sngi ba mynta, khnang ba ngin lait na ka jingsahdum ha ka jingnang jingtip ïa kiei kiei baroh. Mariang ka thaiñ Ri West ka don kawei ka khana. Hangta ki don ki riewraw ba stad ki mad lynti ïa jingbha. Hangta ki don ki riewraw ba stad ki mad lynti ïa jingbha. Ha ka mynnor ba ki pyrkhat lynti ban seng ïa ka jingnang jingstad. Ki mati ki shong sah ha nga ha phi. Oh. Ki mati ki shong sah ha nga ha phi. Ka Jubilee ba dap pura ha ha ngi sakhi. Nongah ka skul kaba la rim tam, mayan ha ngi ka pyni. Nongah ka skul kaba la rim tam, mayan ha ngi ka pyni.